Khublei yapi wei baju so tanat basngap yaki khubor hakani ka channel. Kalong ka basngo tanat hadu kata-kata kum ka jingya thu jong ki bahaying hasem syapang ibastalin paryong. Belapen benah nin kasngi ba ilaja anadu ka arpho trik jong benajun arhaja arphwei iba syong basa hapo ka mau kapya nongpo ribhoi district. Henry habayakren bat ki bahaying hasem menta kasngi ka khat khandai trik jong unai tung arhaja arphwei kilaya thu bat kila ong ro bat ba ini khynnah iblatip keteng kum ibastalin paryong layo jingtip balala bat la syam ya menta kasngi te nakalyang jong ki bahaying hasem baro kila aya ka jing sngongu na benta jong phi ki para khasi jantia ki balaya le panpen sapryang ya katuka video kablami henin kasngi ka khat pratrik jong unai tung arhaja arphwei baleng ba kateka video layo abanya keren bat ini khynnah bat menta da ka jing sngo komen ki bahaying la pentip bakila yo biang ya ini khynnah te tangkine Khublei Shibun ye phi baro ki perlok parjor.